Shubor nagaslem jong udongsan Hima. UMLA Katrinumul Congress na Mausunram Constituency ba HM Shangpliang. Hakar phunriu tarik urampang arhajar arpawar. Ulayo banbu yung maunong rembats dangte ya ke yung school ka bathamai. Jong ka jingseng samla penden so sao Presbyterian Lower Primary School kabadan ha penden so sao. Kabalamang pisa na ka scheme border area. Hakani kasngila penyat ya ka jinga lang do temen basan shalan karling do. Haka jinga don lang kitemen basan kidikot komiti balang. Kinong kit kam ka jinga seng kentay nong kit kam jinga seng samla. Ki Khynnah school bat ki kemi ki pa jong ki Khynnah school. The evening comes, there's a light on my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Jong kabalang kabaay ka jinghikai ha kaktin pareng ya kini hikon bat ki heparit jungi ha kani ka dong jungi. Andre bang apej ya ka condition yung ka school ada sosen ay shisha ba ka enrollment man usnem kadang kiyo ki Kamra ki kapnya ki ben ki duna te kladon bun ki cing e ba ka balang kala persyang ban kersyan ya kani ka school andre ha ka jingyo da ite school fees ibarit kinumla shisha ba kin kersyan watang yakin ya ka tulop jung kino hikai ro kimla ban kersyan te ban ong ban perkhat sakat ban sina ya ka school building kalong kung kajing post niyo kabasa jengay. Hai tai por ngala so Asia bat ngala ong ba an persyangkat bala bangan tap ya kani hapo ki scheme kabadon. Kunta ngalayo bangan besuk ya kani ka scheme ban sina ya kani school building na ka border area scheme bat ngala budin shisha pamata jan arsnem ki scheme border area kim shum yo sanction shu am tip na kay gadaw na do na Delhi ro kapisa kampoy tikna te don bok kumno re kumno ha kini ki benai khandiat ba ngalayo ban budin bat kalayo ba ngalayo ban sei ya kani kapisa shipulak tangka ya benta kani ke school ni kermen ba ka jing peniat jong di chairman bat kino kitkam jong kan managing committee jong school ninyo ya ka building ka bathamai da ka ni ka pisa shfolak ka bangyo na ka border area scheme but kan ailat ya ki khon jongi ba kinyo ya ka environment kinyo ya kata ka jaka ba kinyo ya ka jingnang Jingstad jongki ha ka rukom ka badai ban lia kitbok ipi ya kinong kitkam jong ka managing committee kitbok iba section ibadai bapet bakmi ya kani ka kam bangin ya yo ban pendap kam kloy kani ka kam kenang ba ha kani ka telang ngilai yo ban wan ban pli sendon ya kani ka building jong kani school ya pi ki kami ki pa ki bakersyan ya kani ka school akarpat ya pi ba pinya ngolem ya kijing no senyang jong piro teng teng haba Donkam ka school ka Donkam kijing kersan jong pi ka Donkam kijing rap jong pi ya kino hi kairo kumjo agarpan ha kijing shitom har kor kom shong lane ka ju kom pen hikai to dang yai ai kijing sakri ka bahok ka jong pi kenang bakini ki bare jungi kinyo ya ta kijing mentoy kilong ki balui lui kini ki bare kinum tip ya ke Andai kiwan hakani ke school baki terang banyo ya ke jingnang ke Jingstad. They are not responsible for all the difficulties that the school is facing. It is we mangi kinong elam they mapi kinong kitkam jong managing committee who are responsible bangin ai kini ki khon jongi ya kata ka comfort
jong ke school with the comfort of education. Today namar kata mga sgawi mata kata mga sondra knang kerpang ya kini ke scheme ngampat yo ban ai shwe re ngalaong ba ka priority nungkong do ngaong ya border area officer bangide ban pelat shwe kini ke spolak ya mata kini ke school knang ba nginang yo ban sinano ya kini ke building.